Kublai ba? Kublai. Kublai. Ba nga shuwat yung phone number jong pi ngayo ate nga day mga ikong purity power mo. Purity power. Oo. To nga hakabaya day bat kani ka festival ka ban pelong na ka state government. Hai. Kat nyaw kat prabat kat kandai te Henry jong ubenai ba kat we. Kat kandai teri kabadai ka sngi Sunday. Hai. Di kadai ka sngi Sunday. Pi pada kum ka shnong hang tu pis ngau kum no ya kata masa perthai kabakin ai burom yau ta uding ka along kum ba mane blai thau hi ki ong ba haka sngi Sunday kin penkut na lor kin penkut ru haka tu shnong ka jong pi mdan jing ngau ya kata ba Ngala dep komplain na duk sedang. te mano ba ai permission Te hindi pa ay mangita. mano ba Yung ai ni Pai mo ika tu kamadan ngila ay wai haka RBDSA. Ha, oh nagtambat ka MCA te tu kila long ready ban ay te nakaliang ka jumi ka sinong lahat abot lang ta eh. haba pila persya na kasnong pi persya kumno te pi na damang Ong ba kumno people long ha ha kumno people long ha sonde ti ong nakaliang ka jong kipat ong ya kani tingin la le namar kani ka festival man ka poru sa ikut sonde ki ong ta. kam jukut ra Sunday kam jukut ra Ha. kam jukut Ada long kumta te sa nakaliang ka jong tingin la le Ha. Te ya keren direct pa yung chief minister. Nila dep ya uba pol mene u ongana ba ngala dep tho da ka sti shu ba pol mene ni na ka seng ga jongi ka seng ki kentai u ong yang ni mene u jubab u ongana ba ukran insol ba tang ba u ong kumne ba nyau tli ki singi de ki singi ba khot lada u khen ba ki singi ba khot ki de nyau tli ki singi ba ro ba lei ba u pelong pa de da ka ne ka tamasa prathai ba lei ya ka ba u pelong da ka ta ka holy gospel festival ken ti lada kum kata ka ri ka bangi ong bangi dei ka ri tip briu tip lay hang no shu ngin yo ta ka ri tip briu tip lay habai para briu ngintip shu iya kano ta ka sngi ga jong blay ta haba chi sen si ta yaw haba ki office sarkar ki school ki dang yak hang Saturday Sunday ti menta on pelong da ka tamasa mo ba Kaking ni ki berit kam ng kendong yung tip hi lay kinong yalam snong la da pi ong ba ki ai wai ya kata ka madan ru katu ka bai wai ka ru on te pi ki ai kanya kata taga Ki share. ai ke te pisno tenat ma ban shim ya kata ka bai wai ka jong kaisar Kata tu malong kata te banyak keren te la jenjar. Saya kerpat ina ki bor ki bahalor ngiru ngim semua tenak lada ma pi pa de kum urang ba snong pi ai la pa de ban le kum ta te kamut pa pi pediang ken ya ka jing penjot ha po snong po thau lada ha ka tu ka sngi kan long ha kan nu ka dur ro ngim tip ngim la ban ong bang ngile yo i hang snong ki la de kum nu pa ki badan interest ban lek te ai un lek bum dan interest te ai un tapi ka de ka kenten ko bom song nia ban ong ba uba interest un le kamut pi snong tu ngai le la jom tengam ngam julik wat menakatu to bawan lada ma buka pi kim le NS7 lada ma pi kim le ru em ba ngam yang lek ki wei pa de ki jot pi hun ma ban yo i ki pa ki jot lada ki kur ki jong pi ki kun ki ti ki snong ka thau ka jong pi kan jot kin hap shaka jing pen jot ka bashar khai na lor bangi pelong da tamasa ha ka sngi Sunday ka bangi buram shu long kum bangi insol ya ublay pis ngo menjur mo ba ya kata tip kan om su ngan om no lada pi menang shu ban ong ba pi ya menjur ban ya pam be ya kata ka jing bam ka ba usam kaisar ladang ikam bangi degi kun tip riu tip lay ki badang day kata ka Christian state ni hap ban yeng ban persya baik ba om day ban pelong ya kata masa ha kasngi Sunday lada ha kita ki wei ki sngi ki la ban pelong henry ha kan ni kapor ka pamenta yo oblay utang kum batang ya ka sodam bat komara
ngim la shu ban pediang ya kabakum kata kum ki kun jong ke jing shai ka gospel ka don haying jongi han ngim yo i kang da ka do not ni shu i ka tang Tak kay kong nga kerpat ipi sumpah le ikren ni kibor balor ni kibor kren shwa ya pi urang ba snong ya nga tele yung nga nga sumtnak plak in la la pan wen yung sonde. Tanga pi pa ko penat han pi mi kun da ka bor la de pi it ha pi we da tangan ni kun kumno ba ngala de ikren nang bersedang tikwe juwe rugi perlok ibe dan tur ki ong le yu kepala saya bang report ka ai kan ya bang kumta tengah la syukut ni kata kan ha ka ba pen i ba hang ni ka long ka sunjor ba kata ka imlang ka salang ka jongi ka dei leng ba jong ki bor nong yalam jong ka snong kimla ban te lakam ba lada ka sorkar ka rule lada ka sorkar ka le hakanu kanu ka kom rum lele la ka wan hasnong de pi penyap briur kamut kam lele kata tekam la ban lo kumta kalong ta ka do ba apik kalong ha ka tu kata te kami ka festival ka dei ban penyap kandai klur ken pelut lada kata ka department of tourism kat don klur hadu kat ne kinong hikai ki bapli ki don ki bampat yok tulop nang ta pa de ki skul ru don ki bakim la ban thung nong hikai balai pa de bakam advice ban ai ya kan ni ki jing don jing em ka jong kasha ki we pat ki department ka pelong penjat pen bani ka jai ben riu ka jong ni hadu kat ne ba hi habik ban yeng ban ya khun persya ya kan ne chi pau lak kat kum ka jing tip jong ni ka long chi pau lak ka bai madan dadai baka he makna hadu kat ni ru kata ka jing siu am spolak pendan ni tegi ya la ong hang ni si paulak by madan la yo ya ka madan football la long try da ka Riboy District Sport Association ti hana phi ong se ka de ka kamram jong ki seng bhalang ban khang ni tingi ai permission tang ya ka madan ngim tip sngi ayu ki pelong ti lada ki pen lada kata ka madan ki pelong ya ka madan ban ya penyap riu kamut pi ai lat mo ba kita mo ya kata la pan long tu balik selong pat ki pelong mensuam mo kong ha menshwa ki pelong ki pen kot bai sajan nanta hang ni apo hai nga ong ya kit pi lu ngai kan i ba ba pelong hagi por ki ba menshwa om ju don ki ba tre ban ya yeng persya henry hakani ka por ba menta la da ublei kumba ula ong ya ka sodom bat komara sangut la da pidang don ki ba duai ban pen scam ban i ya nga ublei nganom thang henry om don shu ah ta ka por pi kwa ban long hadu ka tamo mentangi la long ki kun jong ka jing shai ngim kwa shu ban wan ka ta ka por jong ka jing dum yang i badai hakane ba ngiyeng menta lada pilong shisha utau rang ba ubakit ya kasnong katau naga benta ka jingba to mi ba mi wat salya ya kata ka lak ka kelur ka baga government kan ke bakan lekhe sya ka tu kasnong katau jampi yeng ba utu uskat trisnong udai utemen basan usakret trisnong jampi udai temen basan tikum kinong sarai balang ladang imla ban yakuna kan ka por bamenta da kata ka do not ka jongi henry ladang supek tangga dur khmat ka basabar ngin lek se jingi seng kan mento iu bangin burom pat de ya kata ka jinglong profile ka jongi hapo ka balang ladang imla pat de ban sensyar kat kum ka badai rukom hakabaya dei bat ka imlang ka salang namar udayu kristan basisha am usutho ban buram ya gisni po ya la ne ka si sonde ti ban ban long tamasa ka sonde te ban ni ti kong lada ni lada pikiran kumta te ade asno jenjar ban ang kumno te sapun nuki dai sekretari ken filatik lu tata ngalatip ti de na ta daw sedang suana piurang ba snong ngata sisin belarai ka executive committee te ngata ngamla bande urung ba snong ru hot king urung ba snong tamo don kam ban rai lang ba executive committee te ngata ko kasin ke bedengkong la de bang ade kangat sonde to mulong ala ong ta katakan sebut lada kajia kanu ka jingjia ha ka tu kesngi na mar piong
baka day hakas ngisod di namar nga ngala ada persya marway mut pihun bet yang tula da kalong kat makalong ro kata apa tu kin tip igi beri ka ankin balik government dia balik ni hanta fi ka syong sting ha som sting tu kum no bi ang som sting ka syong sting ka bor ka jong pi ken kum urang ba snong ka syong sting ken ba kumunong yalam snong te ka syong sting ha kumta namar pimdon ka bor ban persya ti fi aila bet bakin ini la dep kren tu kim priang pengin lek kum no kan kamut bakile da ka bor mo bakin tre ban priang kamut kile da ka bor ngak dep ong baka ngak sendi tu long tu kamtam jan ni ken mana kata ka Riboy District Sport Association kale da ka bor kamut dei ka Riboy District Sport Association tu de na ka tu ka organizing committee jong ka yu kan ke balik okay ka Cherry Blossom ke tika Cherry Blossom kan tika Cherry Blossom kan tika kata ka Cherry Blossom kali pan permission bade am nang tu try jong kamadan bat hapok kasnong kathau la nakaliang ka jungi tingi la ra ka stick committee de ka ke bayarai bubun belang ta hab isim ya kata mi jinjur ndai ba karai tamarwai to ngahapit ban ong kani ka por ba kum kirang ba pilong ki bayar ka timut ka perkhat na ka bentalaway jong ka imlang ka solang ti lada kalong ha kani kom ba snison diru kalong ya ka bakabor jong ka government ka pelong tamasa stangkat no kan penjot lut yang ibarok khoi ngingin sa syatang yo day nakadaw na marba sitin ru hari boy kaladon ka jing pelong ya ka tamasa ka ba ki klem yang ban persya hanrei ki aila bi bakan long to ngi kermen ya kababahatam banang ni sakmat ba om nakadaw jong kariboy bangin syatang ka jela ka jongi to kata ko sibun ba